sorkar na Delhi. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka lyngkhuh bad 75 jong ka jingïoh laitluid ka ri India, ka tnat Border Security Force ka la pynlong ïa ka rally ñiah cycle kaba la sdang da ka jingkaweh lama na ICP Akhaura, Tripura bad kiba la wan poi sha jylla Meghalaya mynta ka sngi. Kane ka rally ka kynthup ïa 19 ngut ki nongñiah cycle kiban ïaid lynti haduh 2200 kilometer na Tripura shaduh South Bengal. U DIG ka Jowai Sector u Sandeep Rawat ryngkat bad kiwei pat ki heh officer ki la pdiang sngewbha ïa kane ka rally ha kaba la pynlong ruh ïa ki program tynrai da ki khynnah ka Holy Cross School Umkiang. Ka jingpynlong ïa kane ka rally ka long ban ai khubor halor ban don ïa ka jingsngew shngaiñ hapdeng ki briew kiba sah ha ki jaka khappud, ka jingkhang ïa ki kam sniew ha ki thaiñ khappud, ka jingktah bad ka jingma jong ka jingpyndonkam ïa u drok, bad ban pynshlur ïa ki samla ban pynïasoh sha ka tnat BSF. U Deputy